To ha kane ka por ngi wan sha kine ki lum, ngi wan wad ïa ki bia dawai kiba pher ba pher. Te lah ban ong ba mynta pat de ngi wan ban wad kyrpang shaphang une u dawai ïa kaba ngi pyndonkam ban shna dawai ïa une u jingthung. Te ha ka ktien Khasi jong ngi ki don kiba ïa ong u tiew lakot. Hynrei ki don ruh kiba ong ba u picture plant de. Ki ong picture plant. Te ngi pat de ngi pyndonkam ban ngin shna dawai ïa une u jingthung lane u jait dawai. Te ale khyndiat ba ngan batai ïa phi, ban nga ngam khyndiat ïa ka jingpyndonkam jong ngi une u dawai ba ngan ïa ban pynshai ha pyrshah jong phi lyngba jong kane ka por. Te nga la set ïa kine ki um, namar ngi donkam ïa ka um ïa kaba ngin donkam ban shna dawai. Te ngan pyni ïa phi, peit, ring hajan ha. Peit ngan ai nuksa ïa phi mo, kum phi i une u la heh pat de pat u la plied bym long shuh. U la don ring hajan ha. Phi i em la don te ki skaiñ. Nangta une ruh u la plied um long shuh. Ki dang long tang kine ki bym pat plied pat plied. Kine kiba la plied pat de ki long khñiang, ki don khñiang. Nangta une bym pat plied pat de, une u dang long. Ngi pyndonkam ïa ka um kaba napoh. Te ngi khlem pynjot, hynrei ngi shu pyndonkam tang ïa une um lane ngi shim tang ïa une ka um kaba don ha une u syntiew lah ban ong. Hynrei lada ngi khlem shim ruh, phi i em ki la shu long kai kumne, ka um ka sahkut hangne, ka la shu don tang ki ksaiñ shatu shapoh. Hynrei ngi khlem, lah ban ong ba ngi khlem rat, ngi khlem pynjot. Hynrei ngi shu pyndonkam ba ngi shim tang ïa une ka um ba ngi ïoh ban shna dawai. Te lyngba jong kane ka um ngi ïoh ban shna dawai namar kine kiba pang. Pdiang awei slam ah. Lele. Ka bang ka um ruh ka long sngur, ka long lam beltet malu mala. Slem lah ban ong ba nga khlem ïoh ban upload video lane ban pyni shaphang ïa ka jait dawai ha ka jingbun kam ka jong nga. Te mynta ngi don shane sha lum ïa kaba nga kwah ban pyni ïa phi ïa une uwei u dawai. Ba long kum u kit lisha lah ban ong. Hynrei kine ki dawai em ngi pyndonkam namar kine kiba don maw, namar kiba don maw ha u khlai lane ha u ksang ruh. Te ki dei kita ki bynta kaba nga kwah ban hikai ïa phi ïa kaba une u dawai u treikam ha kata ka bynta. Bad kumjuh ruh namar kine kiba pang shkor. Lah ban ong ba kum kine kiba mih ksuid kine ki shkor, nangta kiba mih um, nangta kiba pah, kiba sawa. Te ki dei kita ki bynta ïa kaba ngi pyndonkam ïa une u dawai namar kita ki jingshitom. Te peit ngan ai nuksa phi ki long kumto. Hai, kine kiba la plied kumto ka mut ba kim long shuh. Namar ki la don jakhlia shatu shapoh i, ka long kumto. Hynrei ba phi pyndonkam, pyndonkam pat de tang ïa une u bym pat plied. Kumne peit, une pat de u dei u bym pat plied. Ka um ruh ka dang khuid. Te la phi dih ruh em ka long sngur, ka long lam tet malu mala. Te nga la ïoh shi bilor ka um. Nga la ïoh shi bilor ïa kaba nga la ïoh ban set ha une u bilor um rupa. Ïa kaba ngi la thied ïa ka um, ba ngi la thied ïa ka um, ba ngi ïoh ban set ïa kine ki um kiba la ïoh. Ym dei ba ngi wan hangne ban ong ba ngi pynjot. Hynrei ngi shu khei tang ïa une u sla peit. U shu soh ha ki sla kumto une u ïa ruh. Te ym dei ba ngi wan ban pynjot, ngi khlem rat lane ngi khlem pynjot ïa ki dyngkhong, ïa ki tynrai. Hynrei ngi shu kdiah tang ïa une u batap, ngi pyndonkam ïa ka um. Te shim ïa kata ka bynta kaba ma ngi ngi hikai, kaba ngi sam lem sha phi, lehse lah ban ong ba kham ïar hi ki briew kiba la ïoh ban, lane kiba don ka mynsiem ba kin sam lem. Kumba ngi ngi sam lane ngi ai jingtip lem ïa kiwei ki bym pat tip. Hynrei ngi kwah ba ngim kwah ban tip tang ïa lade, ngi kwah ba kiwei ruh kin ïoh ban tip lang. Te lehse lah ban ong ba ngam lah ban batai shibun lane ba ngan batai jrong namar ngam da dei ruh u briew ba da pynah ka ktien ka thylliej ïa kaba ngan kren lane ngan kren ïa kano kano ka bynta, hynrei ïa kaei kaba nga mut ban kren, ïa kaei kaba nga thew, ïa kata nga shu kren beit ïa kata. Te shim ïa kita ki bynta, lehse nga lah ban ai lang ruh number phone jong nga namar ban batai jrong ruh lehse lah ban ong ba phi thait wat ban peit lane ban sngap. Te lada dei ba phim shai, phim sngewthuh bha, phin sa shu shim ïa u number phone jong nga, ngan ai hapdeng jong phi. U number phone jong nga u dei 8837200521. Sngap, ngan repeat sa shisien, 8837200521. Nangta sa uwei number u dei 60333027501. Uta u dei number jong nga, lehse phi lah ban phone ïa nga ha kano kano ka por lada dei phi khlem shai lane lada dei ba phim sngewthuh. Te peit, ngan dih ïa une uwei u um mynta. Buang. Te tang kita ki bynta kaba nga lah batai ïa phi ha kane ka por. To shim ba kata ka jingbatai jong nga kan long ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu na ka bynta ka, namar kaba phi phin tip ban phin pyndonkam ïa kine ki kynja dawai kiba pher ba pher. Te peit, ngan pyni ïa phi kine kiba la tymmen, em phi i em, ki la plie kumtu. Kum utu ruh u la plie. Da kine ruh ki la plie. Une pat de u bym pat plie. Hynrei nga hap ban plie hi ma nga u long kumtu. Kato ka um hapoh em ka dang sngur. U don tang khyndiat eh ka um, lah ban ong tang katno, tang katto hi eh. Te ka jynjar bha ba ngin ïoh ban, ngin ïoh lehse ban ong ban pynlang ïa kane ka um. Hynrei nga pat de mynta nga la ïoh haduh shi bilor, peit ka um ruh ka sngur bha. Ïa kaba lehse lah ban ong shibun ïa kaba ngi la slem ïa kaba wat kane shi bilor ruh ba ngin pynlang shi jaka. Hynrei namar ba kumba nga la ong mynne ba ym dei ba ngi wan ban pynjot. Hynrei ngi shu shim tang ïa kane ka um, namar lada ngim khlem shim ma ngi ruh em, ka mut ba ki shu plie kai kumne shabar. Ïa kaba kin sa shu bui ki ksain lane ki skaiñ. Ka mut ba kan shu sep ei hangne, hynrei ngi pat ngi pyndonkam ban shna dawai. Hynrei lehse lah ban ong ba kham ïar hi ba phin shem kum ïa kine ki jait jingthung. Te kumba nga la ong mynne, kiba ki khot ïa une u jingthung u titas plant. Lane ha ka ktien Khasi ki don kiba ong u tiew rakot. Tiew rakot. Te lehse ha la ka jingkhot jingkhot, hynrei shim ïa ka bynta kaba nga la pynshai lane nga la pynsngewthuh hapdeng jong phi. Ba lehse lah ban ong ba kan long hi ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi ïa phi kiba kwah ban tip shaphang kine ki kynja dawai kiba bun jait. Lehse lah ban ong ba slem slem ïa kaba nga ïoh ban pynmih lane ban upload ïa ki video, namar phi tip hi nga dei u nongsumar briew, nongsumar nongpang. Te sumar dawai Khasi lei ka long bun kam, ka long teh bha ka kam. Te ngam da ïoh lehse ban ong ba ngan batai ïa phi man ka por lane man ka sngi. Hynrei namar ngi ai dawai haduh saw sngi ha ka shi taïew ngi ai dawai. Te ngi ïoh por tang ar sngi. Te ar sngi pat de ngi hap siat, ngi hap shna, ngi hap kraiñ, ngi hap dung, kumta ter ter ki dawai Khasi de phi la tip hi. Te ka mut ba nga shem jingeh lehse ki bun ki paralok ong ïa nga kiba ong ba batai sa shaphang uta dawai, shaphang uta, shaphang uta. Hynrei nga shu ong ïa ki ïai ap bad lehse lah ban ong ba lada nga batai kynja dawai em, ngam lah ban ong ba ngan lum thup shi jaka. Namar ki dawai ki don la kawei, na kawei ka jaka sha kawei pat. Te kane ka jaka kaba ngi don mynta ruh em, ka dei ka shnong kaba dei shane ka thaiñ Mawkyrwat. Kaba dei ka shnong Nongnah, lehse lah ban ong ba ki khait ki shai ja bnai hi te ka shnong Nongnah. Ka dei shnong ba kham paw, lehse ki don ki tourist ruh kiba wan ban peit kai. Kiba ki don ki riat kiba itynnad, ki jaka kiba itynnad ha kane ka shnong. Te nalor ka jaka ruh kaba dum, ka dum lyoh, kaba ym da shai bha. Hynrei nga ngeit ba kine kiba pynshai, ba pyni ma nga pat de ki shai lehse mynta lah ban ong. Te sa shim ïa kita ki bynta kaba nga la batai, kaba nga ong ïa phi ba ngam lah lehse ban batai shibun, lehse phi thait ban sngap ruh. Hynrei lada phi phim shai, lada phim da sngewthuh bha, phim dei ban lehraiñ, phone ïa nga. Lane phim dei ban shu kut ïa ki comment, ban shu comment, namar lehse ha jingbun kam ngam da kynmaw ban peit ïa ki comment ruh. Hynrei haba nga la ai lang ngan wat phone, te phi lah ban shu phone. Namar lada phi shu phone em nga lah ban ïakren bad phi ha kano kano por, lehse lada phi shu comment pat de lah ban ong da ki bnai, ïa la kita ïew da ki bnai ïa kaba ngan sa ïoh ban reply ïa phi, ka long ba phin sep ei. Ka long ba phin sep ei lane phi lah ban ong ïa nga, oh, u sarong lane kumta ter ter. Hynrei ym dei ba nga sarong, hynrei mar nga ong ïa phi ba nga dei nongsumar briew, nongsumar nongpang, ka mut ba nga bun kam. Ngam da lap por, lehse mynta lap por bha ban nang peit ïa kita ban reply ïa kita ki comment. Lane ngam da lap por ba lada phin shu text message ïa nga ba ngan peit ba ngan reply ïa ki. Hynrei nga ong ïa phi, to shu phone ïa nga lada phi sngew donkam. Ba kan da shai ruh ka ktien ka thylliej lada ngi ïoh ban ïakren, haba nga la ai khnang ngan wat phone, khnang ba phi phin phone lada phim sngewthuh lada phim shai kano kano, kumba ngi la sam lem sha phi ïa kata ka jingtip kaba ngi don. To shim ïa kata ka bynta ba kan long ka jingkyrkhu, namar ka jing, ba phin nang ïoh ïa kita kawei kiban pynkoit ïa kita ki jingpang kiba bun jait bun rukom ïa kaba phi don kata ka jingshitom. Nga mut ban ong ba namar kiba don maw pat de ka shu ïarap namar ka jingsuh. Hynrei ban pynmih ïa u maw pat de ka mut ba um lah. Namar une u shu long ban ong ba u shu dei shi jait ïa kaba ngi pyndonkam ban ai ruh namar kiba shong maw, ngi shu ai tang khyndiat khyndiat kan sot ïa. Ym dei ba ngi ai shibun lane tang une shi jait. Da ki dawai maw ki don bun jait. Te sa peit ïa ki video kaba nga la dep ban pyni, ba nga la dep batai shaphang ïa kita ki kynja dawai maw. Sa wad kawei pa kawei ki video phin sa shem bad phin sa lum thup lang hajuh ïa ki jingbatai ki jong nga. Namar ngam lah ban batai tang ha kajuh video namar u dawai u don na kawei ka jaka sha kawei pat, lehse nga shim jynjar bha ba ngan pyni tang ha kajuh ka video. Te tang kita lehse lah ba ong ba nga batai hapdeng jong phi man ka por, te ngin sa nang ïakynduh ha kiwei pat ki video ïa kaba ngan sa nang batai shuh shuh shaphang ïa kine ki kynja dawai kiba bun jait kiba bun rukom ïa kaba phi phin nang lehse ban pyndonkam ba kumno phin leh, ba kumno phin pyndonkam shaphang kine ki kynja dawai ïa kaba ka jingdawai, jingsumar dawai Khasi ïa kaba ka nang roi, ïa kaba ka jingtip ïa kaba phi phin nang tip shuh shuh. Lehse lada ngi don ki jingïashare lang na ki para nongai dawai, lada iwei i share khyndiat, iwei i share khyndiat, long ba lada ngin lum thup lang ka long ba ka jingkyrkhu ka long ïa shibun. Te to tang kita kiba nga ïoh ban batai hapdeng jong phi. Ngin sa nang ïakynduh shuh shuh ha kiwei ki video ïa kaba nga sa ïoh ban batai ïa phi shaphang kine ki kynja dawai. Te tang kita, khublei shibun. To bret pdiang. Pdiang mahep satu wei bila. Ani. Tapi mahep sa, abang biang sibit tu.